ki perlok i baro session pat ngapdiang subhai pi baro pat ngai ku blay step ha kanika nakam ta jong pi wei ki ba pe ya kanika video nakam ta good news tv ngai ku blay step ka basuk bat ka ba comment ya pi wei ha ka kerteng ka jong try pat no pen ba it jongi u Jesus Christ ka jing pusan ha kanika step la pensyong nong rim na ka shithi opsal Paul shikinong Galatia kalenong ka basan dekot ka ba arpusan ka ketien jo blay ka ong ladangi im da umensim tu ai bangin yai dro da umensim ka subject lani ka pampadeng jong kanika jimpusan kanika step ngabu iwe kentien di ong ki Kristan hybrid shisir ngai shongkai bat ikiau temen la kham kat tu kat nisnem kat bai dang thung sentiu ngai i away u sentiu ba kham i phla kat bang dang pe yo tu sentiu la shon ni ga jing mo jing perkhat jonga namar ka jing internet jong o kom tang la kali ya i ong ka ga kerteng jong tu sentiu u ba i thong yong yang ba utau sentiu u de sentiu ding hybrid u ba mju kham yo aga ni ka jalla jongi anda habola pho ulas sedang bermi sentiu umi klek kirong pat haka bakung kata kapor kapan perkhat yang syapang ka jingim jong ki Kristan ki parlok ba it ngila em haki sngi ki ba ka jok ka balas ngaudai ban bu kerteng no da katahi ka jok hybrid baling ongkum ta ka daw kalong namar ba ki babun ki Kristan haki ni sngi kilalong thik kum kita ki Kristan hybrid mi bat so tiang mi bat so jo mi bat so mensim mi bat so bomman kalong ka jing shisha bahaba ka perthai ka pek shangi ka kulmar jingmot kadaw kalong namar shisin pek i komba ngidei shisha ki Kristan shisin pek haba bishara ki kam ki ktin ki bagi kren pade i penban komba ngidei ki bang patlong Kristan haba pek ha ka sngi sande i komba la ki de ki Kristan haba pek ki sngi po ya i komba kimpat de ki i komba ki bomde ki Kristan bar haba yit dia ka daw tan rahi kalong namar ubomman umla ban pensange yangi nakabalong Kristan umla ban pensange ingi nakaba syakri ble handai ka ba ula ban lehi kalong da ka ba syupen kala hybrid no yangi ki Kristan bar ki babun ki Kristan ki digisngi ki langop no hakane ka buj lani ka strategy ka jong bomman kumta mi kita ki Kristan ki badi teng le kam sniu teng tho tim teng ani khalai teng kran ktin sniu teng ye bishni ye pihon ye sho ye dat bat ki babun cha ki jing sniu ya ki bangimla ban jer kerteng lot de namar ta gadaw bang sa ong ba ki babun nangi ki gisngi ubomman ula penkela Kristan hybrid lot yangi barabang ya khle bat rukom im Kristan bat rukom im perthai ubomman ushat kemen kat babun sien ni pensung si no pat ya umen sien bakot da kita ki kam ki ktin ki bangile bat ni penlip rode ya kata ka ding umen sien bakot ka bahapo jangi ni penlip no ya utau sai hon basatrem ha ka jing im ka jangi wai uri ustad William Booth wang ka jingma ka bakrau ka baap ya ka pateng ka banwan kalong ka jinget ka baklem umen sien bakot ka jinglong Kristan ka baklem ukris ka jingma klem ka jingkel la ka bamot ka jingpen im klem ka jingpen thamai bat ka senshar khada ka ba klem le ngila im ngimla ban len ya ka jing shisha bangila im haki bakum kita kisngi bat ki por ngialong Kristan handre klem ukris ngidon ni ka jinget handre klem umen sim bakot ko ki parlok ba ka perthai ka tip bangi dai ki Kristan baraba ki pet shangi bat kim yo i ya kita ki so ka jang umen sim bakot ngi syukor no yaki ngi penduk mensim no yaki weipat bakin pedang ya unong pen im jang Jesus Christ haga jing im ke jongki Apostol Paul ong yaki para baget ki badon haga Galatia ala dangi im da mensim tu ai bangin ya do da mensim nama dei tang la dangi im bat ngi ya do mensim ngin la roban penmi yaki so ke jong mensim bakot ngim la badi im khle haba thung so apol ki ba pet yau ta uding ru ki khmi lanti ban yo i lani ban yo khat yo so apol handre haba thung so jo ki ba pet ki ba khmi lanti ru ki khmi lanti hi ban yo khat yo so jo namar upol wong ya kata ka bo bri ubet ya kata hi
on yo otro kum taru habangi bat ya do mensim ka batik na he kalong bangin penmi ru ya kita kisok ke jong mensim makon ki balong ke jing ke jing kemen ke jing suk ke jing shaslem ke jing lesbon ke jing bha ke jing yaine ke jing jamnot bat ka bor halor lade kum ta ko ki parlok tungin kali lade uso uba kumno uba mangab maphi ngibet u Jesu Kristus wong na kisok jong ki an itu yaki ngakan ma ki por bangina kham khana ni jo smart banyale khet soplom na gi ying jong kita ki perlok barita imi e ju ong yangi ap baba anda bala i uto soplom saya khait saya bam yo penhiar henry hakini ki snipat tang i rompat i laput la ksan lu chapo pin pet na bar i bang bhag i so kinu nu ki soro henry ba pin ot chapo pin i bala ksan lu kum taru ki babon ki kristan ki gi sngi ki penmi ki bakum kita ki so Shisen pa ikum ba kide ki so umensim henry anda yit bha dai penban da ki bala bang ksain lot dai penban da ki so ki ba shule men le na ka benta ban yo jingmen to ya la de shimet ko ki par bangai be la rengi em ba ya da ka jingelam umensim bomman ki so ki bangin penmi ro kin long hi ki so obomman henry ring ya da ka jingelam mensim ba ko ki ba pet sangiru kin itu bangilong ki jong ublai leng ba ki so ki bangi penmi ha ka jing em jongi ka bamana kasngi ginduai na markata habangi sedang ki jingia lenti ha ka ni kasngi what happening ki jing pentame ki bor ki jong baman tugen kmi shine cha u Jesu Christ bar ngin duairu ba ublai un pen shai bor ba un pendap ru hangi da ka bor ki jong mensim ba ko knang ba ngin la ban em bat ban yan kat kom ka jingelam ka jong mensim ba ko bangin la ban longru ka nuksa ka shiti sheki wai pat ki ba pet changi ublai un karku na kam ta ka boram jong amen tungin duai ni aingo yami atrai na markane ka step ka bamelapan yo hangi ni sngongo yami atrai bangi yo ban sedang ya gani ka sngi dek ba sha skor ka ktin ka jame dek jing puson ni ka ktin ka jame ni aingo yami na kam ta ka jing pen kan mau yangi ba kapor kala dai bangin bat ngin yai ru dek jing yalam dek jing sngotu brio ka jongi henry bangin dek jing yalam ka jong mensim ba ko yo jame hikai tribe ide bangin nang ban bet deki ai ki bakan jaman sim kenang bangin la ban penmiru ya kita ki sok ke jong mensim ba ko bangin la banong ka shithi bangin la banong ka nuksa nakam na jeng ki wai pat haba ki wai kin pet changi kin yo i ka dor ka bhabri ko jong Jesus Christ ka ba phalang lemba ka jing long jongi lemba ki ktien ki thlit ki bangin kran lemba ki kam ki bangin ele habangin sedang ban mit ki ngi sem ki jongi ban le chi ki kam ki kti ban le chi ki jaka pule puthi ki jongi torangi da duai pendap hangi iwai yo mensim ba ko u jame bangin ba un yo ban yalam ru ik jing im ka jongi bangin ya ban le ka mon jame bat ban seiru ya ki so jo mensim ba ko sngo atra ki jing duai ha ka kerte u Jesu ngi pan ki ne baro amen